khubor ka Batesi TV. Tang shu poi ka aïom tlang, ki nongdie soh na ka thaiñ Mylliem ki ju wan hiar sha nongbah Shillong ban shong die soh ha rud surok Lumjingshai, Jail Road, bad naduh ba la shna pynbha ïa ka surok VIP Road kaba pynïasoh naduh Lad Mawroh ter ter shaduh ka shnong Umshing Umjapung bad ka shnong Mawkynroh Umshing. Ki nongdie soh ki la wan kamai jakpoh ban die ïa u soh niamtra sha ki nongleit nongwan trai jylla bad sha ki nongjngohkai pyrthei kiba ju ïaid lyngba na kane ka surok kaba pynïasoh shaduh sha surok bah Mawïongrim. Ka Kong Balarishuk Kharmawphlang ka la ïathuh ba u soh uba la die mynta u dei uba ki ïoh na ka shnong Narwan, East Jaintia Hills District, bad na South West Khasi Hills District, kata na ka shnong Ngunraw bad na ka shnong Mawphu, East Khasi Hills District. Katba u soh niamtra uba mih na ka shnong Nongjrong ki ju die haduh ynda la mih u bnai Rymphang. Kumba lah ban sakhi, ki don da ki phew ngut ki nongdie soh niamtra kiba shong die soh naduh ka por 9 baje mynstep haduh ka por 5 baje janmiet, naduh surok ka shnong Mawroh ter ter shaduh shajan ka Sanker bad sharum ka surok shnong Umshing Umjapung. To ba phi wan die shane ka jaka dei, lah ban ïathuh dei na ei na ei soh die ba tang soh. Ne bun u la don lang hi phi kong. Kham bun, kham bun na Khasi hi. Kum shu buh kum i man bun jaka phi kong, kum na ntai na poh Nalwan, nangta nangto na Kynïong, nangta nangto na poh ïoh na Mynraw. Kita hi kiba kham wan ka. Lai ki soh Khasi ka. Soh Sohra ka shane poi shu la. Mynta ar snem duna bha soh. Tang katne por lei te ki soh Nongjrong ki pat don ka. Ha, ki ha bnai February la don ha tu bnai. Kine phi ïoh tang na nong na Narwan. Ha, nangtu. Te kumno ka dor? Namar ba phi ong duna dei. Oh, duna ka dor u rem hi. Ka dor u rem, te ngi ïa die shane ruh ngi ïa shim mai nong nangtu 50, 60, shi bhar nangtu 50, 60 ngi ïa bam nong. Nangta hi. Don hi ka por ba ïoh na nongrep, don ba ïoh na nongkhaïi. Te u soh Nongjrong pat bnai. Ha bnai ba ar. Ym pat tip ruh kong ba ym pat don, ba ym pat ïoh, ym pat tip ba. Bun ne u duna ne. Ho, ïa bun bha mynta. Bun te bun hi na ka thaiñ Mylliem. Ba ki bun kine ki kali ba leit shabar, kiba wan nabar, tu ki bun ki kali ba leit na shabar wan nabar. Ki kham don kitu, te ngi kham ïa, kham mynshuwa ngi dang duna nongdie te kham ïa die hi ma. Mynta te ba la ïa bun mem la die shuh ba. Ki bun hi ki kali Khasi ruh ki bun, ki tourist ruh ki bun. Ki ïa don hi. Ni ka duna bun phi kong. Bun teng teng ni tang ka bai soh bai thied soh ruh, ïoh ra. Lah pynmih ra. Ni bun, ni bun ngut. Soh katno katno. Soh kum kitu ki barit ngi ïa die shi 600 shi bhar. Kum une de ngi la ïa die mynta 800 shi ïing, ngi la ïa thied lypa shi 700, 750. Tur une ruh juh hi. Don hi kong, la ïa hangne man ka sngi em bun hi ba ong lang ba rem ruh don hi ba ong ba u shu wan shu kylli mynta shu thied beit ruh. Ba shu thied beit mynta u la sngewthuh ïa ka dor, la sngewthuh ba katkum ka jingmih la u la ïa shim beit ruh don. Don beit kine kiba dang pan duna ruh don. Dang ïa sngew mih teng teng mynta lait ngi thied katto ngi ai katto hi kiba ki pan. Ngin leh kumno hap bym die te baroh shi sngi ngi shong te ma bym die te ngam ban sih em hap ai. Ym te te. Duh te duh hi. Duh te em long ïa ka bai soh te teng teng tu da u sah da u tam tu ym long die shuh te hap bret. Hap bret noh te duh nong te da dei ba lut pat te buh ïa ka bai soh te ngi lah hi ban pynmih ïa ka bai nong te ngi ïoh shuh la. Da une u soh Khasi paka te kong lai sngi. Dang ar sngi eh, lai sngi te dang long hi, lai nangta ym long shuh la. Bun phi ki wad hi te ïa u lakar hi. Shane te ngim ju kham wanrah hi re ki soh kiba, kito ki soh ba nabar ki ong mo, kumba ki ong soh thong. Nabar kum kito te ngim ju kham ïa die hi re shane. Namar ba ki nongbam nangne man ka sngi ri ju hi te. Ïa leit lynti wan lynti em, shu buh shu bit mynta sngi wan thied. Bym lashai kim wan la shi sngi ki leh wan biang. Ki pan ïa tu ïa soh ïa. Te ngi ngim lah te ban thong. 9 baje mynta don ba ngi la ïa poi 9 baje, shi 5 baje te ngi la leit. Ba miet eh, 6 baje ngi la leit. Hooid, na ka shnong ki don. Na ka shnong ki la mynta na kane shipor ba ïong ba jaboh ne ba kumno ne ngim tip ra ki la ïa khang mo. Te hadien nangtu pat te ngim ïa don sha ka leit shano shano ruh ngi shong biang, ngi wan die biang ne. Te la shah ka shah hi namar ba ngi ïa die tang soh hi, te ym dei ba ngi ïa die kawei kawei jait jingdie ma, ïa die tang ne soh. Te lehse shu buh da shibit 5 baje ngi la ïa lum, ngi la ïa leit, da la lut 2 baje ruh ngi leit, ngi la leit. Ngim pynwit shuh hangne. Da don ma ngi nongdie soh hangne ka Mawroh ka khuid. Lada ym don ma ngi ka jaboh bha. Ki briew ruh ki ïoh lad ban bret jaboh, ki ïoh lad ban theh khyndew kumne peit. Kine ki khyndew ki jaboh bha te kane ka rud surok da don ki nongdie soh ka khuid. Ha, tang kine ki soh hi ngi wan die. Tang ha aïom soh, tang ar bnai, lai bnai eh ba ïoh. Tang ki bnai December, January, February, ha u March ruh ïoh kai mynta sa shi ar taïew, da bun soh ïoh tang ar taïew, da bun soh re tang mih shi 5 tarik 6 tarik la kut. Tang tu. Ym wan shuh re. Baroh shi snem te ngi thied jhur na te na shnong tu, ki ngi thied jhur da shnong ngi leit ka die sha kudam kudam tu ke. Ngi te ong ka na hali ke. Ngi te. 30 40. 30 40 shi sngi. Don ki sngi ba khlem die ruh. Don. Ka tong ba kali da jong. Bhar katno hali? Kumti shi 30 40 shi sngi. Man ka sngi ne? Man ka sngi. Don ka sngi ba. Don ba duna, don ba tam. Nga te nga dang shu sdang hi mynta shi taïew. Shu, ma nga dang wan sdang te ngam pat tip te ma ka dang shu biang hi mulu mala ki wan hi ban thied. Ki wan de ka ki kali hi ban thied. Hooid, te ma ki don hi ki tourist ruh ki don hi, kiba para shnong ba ïa sah ne jan ruh ki don hi ba ïa thied. Long ki ong thiang ne kumno ngi ong thiang, ong ngim ai ban mad ruh ka. U soh te tip ngi thied la ïoh ngi wanrah ki malik ki dong ki kylli ong soh ïoh ong soh Mawphu soh Nongnah ki ong te.